Ban penpau ya kajing Pyrshah ya kajing penkela ke sorkar BJP ya ke skim MGNREGA syaka Viksit Bharat Guarantee for Rozgar and Ajivika Mission Gramin kabala tippat ba kum ka VBG-RAM G Act 2000 ka Ribhoi District Congress Committee hapo ka Jingthoh Presiden ka Rbdcc ba Rocky Marwen rengkat bat kidekot ka parti na Ribhoi District bat na Jirang Block Menta kasngi lai tarik rempang kala beteng ya kajingya khi ke bajai-jai peaceful sit-in protest hakmat ke indoor stadium lengkedan kabadan marjan bat ke office u deputy commissioner Ribhoi district. Hakini kasngi Nongïalam bat ki dekot ke Ribhoi district congress committee. Kira penpau ya kajing Pyrshah ada kabara ya ki plakat ki badawa ban penne ya ke skim MGNREGA kabala jutip padba kum ke skim shispasngi bat ban penrem ya kaan bat thamai jong ke sorkar BJP. Kumban syupen kan maru haswa kane ke Rbdcc kala penlong ya kejuk ke jingye khi ke bajai-jai hayau bernihan ban Pyrshah ya ke jingwan ra jong ke sorkar BJP ya kane kaan ke bapen kala ya ke skim MGNREGA syaka VBG-RAM G Act. Harian katai ke jingya khi ke bajai-jai peaceful sit-in protest na kaliang ke Ribhoi District Congress Committee hapo ke Jingthoh ubak Rocky Marwen kum presiden. Kelalit ban ya kendu ya Deputy Commissioner Ribhoi Abhilash Baranwal IAS ban bu sendon da ke Jingthoh hakabayadai berkatai ke jing Pyrshah jongki. To khuble phi baro ngidan hang ni ha khmat ka office jong u deputy commissioner Ribhoi district nongpo kum ka Ribhoi district congress committee hakaba nakaliang jong ka all india congress committee bat lengba ka Meghalaya pradesh congress committee ngila bu renti bangin don kata ka protest hakaba kumno ban penne pensa ia kani ka skim MGNREGA ani kata ka skim belashis pasngi Teka All India Congress Committee kalau ai ya direction baman laki state, man laki block, man laki district, man laki block ngin penlong ya kani ka jing Pyrshah hakabai dei bat ka jing penkela kerteng nakaliang jong sorkar BJP ya kani ka skim MGNREGA sya kata ka VBG Ramji. Te kumba philai I hakini ki khendiat sngi nakaliang jong ka Ribhoi District Congress ngila penlong ya ka protest hapo yo bernihan bat menta ka sngi ngidon hangni hapo nongpo hapo district headquarter hakaba ngila syong ya kata ka peaceful sit in demonstration ban Pyrshah ya ka jing penkela kerteng habede bat kene ka skim te khendiat kumba ngala batai haki lat patai Khubor haki sngi bat ki por ki balalet te tang khendiat ngasukwa ban penkenmau ya gi pat ba nong syong snong ya ka jing kta bat ka jing du nong ka bakrau jong ki snong ki thau bat kham tam ki ta ki nong belasngi lane kita ki job card holder na ka jingwan jong ka ni ka scheme ka VBG Ramji te khendian kumban shu mai phang ba ki pat ba nong shong snong kin kham sngo thu ka MGNREGA haki arpho tli ki snem kala sandur ya ki snong ki thau kala ai bela ya ki nong shong snong kimdon kam man liwat bela shakiwi pat ki snong hasnong ka don kata ka bela shispa sngi Tementa ka jing penkela ya kani ka skim ka jingwan ra ya kani ka ain ka batmai kinong shong snong ka banengkong kindu ya ka hok bela lane bandiman ya ka kam ka jongki ka baar kani ka VBG Ramji ka penkemen yu pat ba da ka boong ba ngilawan ra mde ya shu shispa sngi ngilawan ra shispa arpsan sngi ko ki pat ba nong shong snong kini ban kemen Henry ngan ong yipi
Iaka shispa sgi ka ba sorkar kongres kalawan ra. Kani ka sorkar ka ba menta ka persyang ban pendu, ka persyang ban kenyat. Wat kisnong kitau menta babun balang kila pensange. Kadau kalong baka shispa sgi ka ba ni pentre kisnong kitau kimla ban kenjo ya kata ka 100 Mondays. Maximum kisnong gibala ban pentre nrupo nyopo Mondays haka shisnem bero. Henry kawan ra eta ka shispa arpsan snem ban pentame yo pajba. Dai namar kata kadau ngi kinok snong ngi hab ban suthu. Ba ka ni ka an ka batmai ka kta shisha. Kan pendu ya ka hok ka jong pi pinam la syu ban diman haka yo kam yo jam haka ni ka an ka batmai. Nang ta ka bakam kta kalong kabor ka ikhtiar jong kita ki dorbar snong. Kabor ka ikhtiar jong kita ki Village Employment Council. Mensua ki ong ba hakapor ka ba ka sorkar kongres ka don. Ni pentre ya ni ka scheme leng ba ka VEC. Ni pentulon ya ka kam. Karkom siu bay material ni siu hi mangi na ka VEC. Kaskom siu bay bela ni siu hi nakaliang jong ka VEC. Menta nadu bawan ka ni ka sorkar BJP nadu arzar khatsaw lakalak hongpong hong de lut. Baro ki job card holder kimyo bay bela hakapor ka babiang. Lada pitre nadu siningkong si sajan pimyo hakapor ka babiang pihab ban up daki tayo mentale ngayo sngo ki haban up daki benai ki job card holder. Habay de bat karkom supply material. Mensua ki snong ki tau ki yo hi ban tit ki yo hi ban jet yo tahu quality jong ki material sene ki tiar kita. Shipor la ayo vendor. Ki snong kum ka VEC ki jet yo vendor. Menta hakani ka an batmai ki snong kim don hokshu ban jet yo vendor. Ai contract no ban supply ya kini ki material hakabay de bat kani ka an ka batmai. De nama takdaw ngikum ki snong githau ni hab ban smuthu. Teka sorkar ka parti kongres kadon ban ya wer ya ki parlok rang ba snong. Ya ki nong snong bait. Ngin yang scam. Hoj walada ka an lade pas Henry ngin yang scam kom ka parti ban ya don hasnda bot pi ba. Lakum no kani ka scheme kanam de bandu. Lada ngipet kar kom penyat lenti jong kani ka sorkar ka menta lai kum bakwa ban pendu ban khnyat ya kani ka scheme ban pendu ya kani ka scheme. Tekum ka Rbdcc district congress ni pha ka message sakadong than Rbdcc hi borok away. Haman laki block, haman laki district in penlong ya kini protest, but ka state wide protest ru ngin sadon haka khan artarik haka ba baro ngin sadon ka jingi kendu ka ba he ba hapo nongba Shillong jongi te ya gi khot ngi wer gi pajba ka haka ni ka por kom ka Rbdcc district congress but ngi pen ba ngi simkhya ya kini ngi don sngokhya ba ka sorkar BJP lada phikwa ban pentre hok sisai ni ka scheme da penbyang ru ya ka bay bela syaki pajba bat kham tamru siuno ya ki bay material jong ki vendor siuno ya ki bay material jong ka VC ki basa kut hadu menta ka basa ta ki pho krur hamman la ki block jong ka jela ka jongi tengin sim syaka por ya ai kublay pi baro ki press ki media ba phin pen poilem yang ni khubor ba ka sorkar ba ka parti kongres kadon ban yang scam hasnda bot pajba ban Pyrshah ya ka ni Jingthoh basniu bari jong ka sorkar BJP khubishbun